Ka jingbom shim kia ban pendat dagi CCTV kamera haki jaka jengok ka hyperthai ka wan rapat ya ka jing shim kabu dagi nong tu nong lute bat kan e ka pen pang met ya ki nong shong shnong bat kan long ru ka jing e ka bakrau lada ki riu shim kabu ki le ya ki nu ki wei pat ki jat kam snil ki bashir khai bat kan pen shitom wat ya ki bor pulet ban but din hamau len nong ka shnong ka balab danam ha ka kam jengok ka hyperthai ru kim don ya ki CCTV kamera bat kan e ka pen long ya ki nong tu ban shim kabu ha ka ba wei urang ba uba im kamai da ka ba de ice cream bat ki jingbam kutia mutia ula syatu ka skuti jongu ha ka no phai sngi ka khatsan tarik unaitung ar hajar arhusan uni orang ba ubala tip kerteng kum uba dari mi hiwat siang but u ba syongkha ha ka te ka shnong ula mudui e jahar halor ka ne ka jing syatu ka skuti jongu ka badon ya u registration number ML not san AA iwei san pra ha pin ursla police station ha ka step sinya ka khat riu tarik unaitung ar hajar arhusan ya ong ba ka te ka skuti ula bu ha sky view point bat let chayeng ban pendep yakikam henry onda ulawan phai la lap ba kala ja no bat don ki khna ki thu ba don ka kali ka baket ya ka tai ka skuti ha ba kali na ki ba pe ya ka ni ka viewpoint ki ong ba don ki brio ki ba kran hi da ka tien war ki ba shim bat le kum kitra ya ka tai ka skuti bat ka ba om shem la poi purkhat bandai pen ban ki nong tu la ong ba ha ka tai ka jaka kam dan satya ya ki kor CCTV bat kumta kala bu jing e ban bu din ka kata ka jing jia dai menen kasngi khatsan tarik te nga dab de jing de gumto nga de ice cream sene te nga de street food atan mar por kumne sene ka than masjid te nga man sngi kam don yo yanga te nga ban inja ki khon ki ti te nga de no do ice cream ngai sngi te gumto la dom ka sngi te nga de no ka street food ne te menta ki por long duna turisma Jadi nang ta ngala debde menin te la duna turis te ba kadon ka kamro hayeng ba dangsa ba haptrai te nga kanya kading di jonga kumta kapor sau buji te nga parking hagane jaka ne snong malonong kade ha jen sky view point te kalong barbor kam ju don kum kita ke bon don ginong to ginong kinap ni kali motor mah kantam skuti tolong sengan kan long safe kan tolong nilai bala sa la song sene long senong sene tolong yo i kata long sengan te klempoi perkat te nang ta te ngati bi kata ko bor hakapor la dum kum to ngamon ban lek sao ite kitiar gitar nate na po ban lek simi skuti ban lek kit noi kitiar nate na dukan street food manga te nang ta Nei wat ikre skuti kam don so serum seneng ngam i so ten la kali nga ten la wan jing tim nga don kita ki khna rit ki bayo i ki ong don ki bro ko ki kit ki thep ikre skuti te dem nang ta tenga ong ki khna ba pli kim kun mau kan kim bana hi re ba dai ki nong to ki nong kin nam ikre ki tiar ma te kim po khat hi re kim mun barang dai ki ba yeng asem ki ba wan su kit su thep to kan te kerkom le ro kum kitrahi ile trahi tik te ki lao hi kata kanar ka banga sen te kata ka kre kata ka skuti banga set pensong ita ka box banga di ice cream te ki thep kata ka skuti te denang tang ala watching tip nane na por na nota bro wa set appreciation tu ong nga yo i kata ka gali tang ba ka por ba ka miro ka ja tang kum ta ya po siteng kan ta ka ja kanang ta ukuli hu ta no reception ro seno komne kong kalik don kam hane namal ka kren ki kitin nong sene ri nong war kong kidang mudi ba dai ki prajen snong tolong ki jaga nambar yang jong ka kaliro ki krem sim mira ki namar ba ki ne ki ba jen snong kinju sim mi ka ba rung nang ta kinju sim mi ka nambar plate ki yo ban rung kum to kan long lokal ma te nang ta te ngala wat ni kata ngawat sete stan bordar ngamlam ngawat sepenosla ngamlam te ngalai no ngalai FIR no siteng met sete sa polis penosla te nado mentaro ngampayo khobor kumno sono namar ba sene hi babon ki lada ki yo ban pelaj sete se bangla setan mangla
te la kut yo so hi re na da kadang don na po India te tarai dang yo hi te la da ki pelai chete te ngam tikana sore ban yo te kataro ngasu persang namar ba kamar ka ba pomong ngi baduk te dai tang skutiro ngi la jinjar mo la selang mo ban penmi ban tray ban bala ban kenseu ban kendiam ni kata ka ban yo the ni skuti te long ka jing sangsi ka ba krau kan tang menta ka singiro ngala do nong ngam yo so ban kamai kalong kumno kini nginong to kim perkan kini ka skuti ka tre yu ka le yu ka to skuti ka dai ka ba penim jai ki khon ki kiti don lai ngot ki khon te ngala ja da skuti te sakayo jong ka street food ro ngam ka yap ha menta kami sore tang si santo si singiro mla jing de da te suong ba kersan ni ta ba de ice cream yo kum to aspa santo si singi te sene nong kendong te dari yo kata ro dang long hi dang im hi ndai kum cha sor ma ka number jong ka skuti ML05AA 1588 kadai ka RZR 125 te ka color bade kadai ka sky blue te najrong te ka sky blue ngala ai no de kini kim dak tika jonga ki bang top spot de ki bayong spot untuk ko bayong ka basing si ban ni thoi pe ba ka ne ka snong ka bala ya yu tourist ka bala pau ka kerteng ka nam jong ka tang ka CCTV ro kim nya dan ne la ai jing mun man ka por ro kim ju ya ngam te long menta la jia nga hi ba jing mut long song si ba kan nga song si ba na mar ba nga baduk nga ba bala kan doi la don kumong ngi tham ngi ap ni ka kamai no tourist ndai no local ndai kum balong sasor pe te long kata pe ka bakta ba ngala dep ai men step kum akapor kum ta si beje ai ngapo ste sa po penosla sa than war nane sasor nane sa katsba dang dei po ri khasi chentia jong ni na ki yo i kata kaskuti makin sngba ban pentip sa phima Habatin pej bahagi kashab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya